Haba pipet bat perkat syapang ka jing ka jong Nicholas James Wojcik. Pinlap shisha ya ka jing pala bat pinsas ngau kuslai ru yalade ban perkat syapang ka rukom ka jing ka jong Nicholas don kikti kikjat kumanga mapi bat udan ru ya ka renjeng bajrong tangkumba laipot ar inchi bat lada perkat syapang ka jing ka jong kabu ka jing ban syapang lut syapang ka jing long jong kumno ubamja kumno utreikam kumno ule yaki baro aga jing don kam jong ga jing Henry Nicholas wala don kikti kikjat kumanga mapi ulong ubri ubam juk slai ubam jubenyau ya ga ka ba ublai ulatau hakata ga jing dunad khatmet jong namar usngotu baga jingle jong ublai ga dei ka ba bhasuda naga benta ga jong kendiat ngenya pai lingkot syapang Nicholas Lakha ya haka saturik Desember ka kandai spa prapu haka nong ba Melbourne hapo kari Australia. Bat menta uladon kumpa South West nem karta. Bat ula pendap ru ia ka jing pule graduate napo Griffith University haka karta ba West nem. Bat laong haka por ba udang let school ula syak kren ben le ben haki weipat ki para kena ki badan kikti kikijan. Namar ba udai ukna ubambiang kikti kikijan. Bat kani kala pensnusi ya hadu ba ula persyang ban penyap no ialah dia hapo jakasum jong hapo batup kabadai ka jakasum ka jong bat ka kmiru ka jukuslai na ka benta ukun jangka hadin ba ula dap khat nyos nem karta ka kmi kala pen Nicholas ya ka wei ka kot kubar syapang ka wei ka long kmi ka badan pedeng ka jingduna khatmet bat ka baduai belai Umta Nicholas habau yoi ya kata ula ongru ila ka kemi banya duai belai banya duai lang kani kala sedang ban kampen sup mensim ya hadin ba ula duai bat hadin ga jing jong ula pediang ya belai haga jing bat ula kelalong sendan unong yalap lani evangelis yalap ya ka gospel jong ga jing pen jong belai syaki ben rio baro ya minta la jutip kum Australian American evangelist But hakaway ni kijing yalap jong uong kumne. You may have arms and legs, but unless you know three things. Number one, who are you and what your value is? Number two, what is your purpose here in life? And number three, what is your destiny when you're done here? If you don't know the answers of any of those three questions, you're more disabled than I. You're more disabled than I. Te parlo kene kalonga video ba ukuran Nicholas Hapedeng ka jing ka bamdani ke kiti ke kijat anre ukuran syapang ka jing anna ka baken jaman siem ba ka baken jado. Parlok kene ka jing kren jong Nicholas kalong ka jing shisha baladangim don ye kine ha ka jing kalong bengi don ye kata ka jing anna ba kampalat bat kata ka de ka jing anna baken jaman siem jong ka jing Nicholas wala umdon ke kiti ke kijat Henry udan ye ublai ka men siem bat usngau ba kata ka jing bamdon kiti don kejat jong Kamdai setia ka jing anna Henry ka deka buram jong belai Nicholas ula danru sangut ki kuan kantai shinrang bat ka kerteng jong galok jong ka kerteng ke kana mayahara bat ulaya tho bat ka hakasnam hajar khat bat ka longying longsam ga jong haduk menta ka deka longying ka besuk ka badap daga jingkemen namar baki dana pedeng ka jing baru belai te parlok kene galong ka jing thu paling kat syapang Nicholas Wei ni ki brio badan pedang jing duna bam dan ye kakti ke kejat haga jing jang